Kublai Pibaro, Kinilangi Kubor, Bamdagasni. Umintri ka Sorkar jala, Oba Pet Yakatnat Rido Ka, Oba AL Hek Ulabu Jinkali, Yakajin Khang Banwan Doka na Bar jala, Hadien Balalab Dakatnat Food Safety, Wikidoka Gibawan. Shakaniga jala kidi black head dawai formalin, Barganiga dawai kade babu jingma yakakot kakya jongibriu. Uba hek ula ong ba kade tang ka Sorkar kabala ban Khang, Banwan Ra Yakadoka na Bar jala. Kani ka jingkren ubahek ka longmar khongpong bat ka hukum ka balapin mi da ka Commissioner of Food Safety ban khang shashipor ban wanra do kha na barjala na mar bakatnat food safety kalalap bakini gi do kha ki bawanra na barjala khambon ki dei ki balakhle dawai formalin Shushu ha ka wei pat kalyang ha ka bia dei ka jingye kendu kinong yalam ka khasi jantia fish wholesaler and retailer association KJWRA ha ka jingyalam uba Mitchell one car president Banyakran sani bha halor ka hukum jaga Commissioner of Food Safety. Umintri katnat rido khaba AL heng minsui balang uyathu katnat kan sathau da ka fact finding committee banti bnya halor ka hukum jaga Commissioner of Food Safety ba kenno khle da wai formalin ya ki do kha ki balawan ra na shabar ka jilla. Kakin hun ki mahajan do kha kila sei ya kasabut ban pinshisha bat IT ki sirnot balayo na Andhra Pradesh kabala kranshai ba kamsham dan satya ka jingkhle dawai formalin ya ki do kha bawan ra na Andhra Pradesh la ban kado ba ka Office Commissioner of Food Safety ka Sorkar jala kalapin mi ya ka hukum ha ka pratrik mentau benai ba khang banwan ra penpoi bati ki do kha bawan ra na bar jala na mar ka jingshem begini ki do kha ki de ki brakhle dawai formalin Shushu utai menteri pentip bakakin hun kinong di dok ha kidawai ka Sorkar bakan pa ik start sha Andhra Pradesh bakin tokit ikani ka kam ong menteri haba pentip baka Sorkar kan sa shim iki senjam bade ban shim na da sha ka kam haba kado bakane ka hukum kadai jong ka Commissioner of Food Safety hadin balalap baki dok ha kidai ki bakle dawai formalin uba hek ulakno bakane kadai ka hukum ka papinmi da ka DC ka East Coast Hills District Haba pensyai kinong thok kubor baka DC ka klampetmi ka hukum rei ka bawan na ka Commissioner of Food Safety. Uba hek ula peni ka jing sabi jeng u da ka kubor ba ulong kulmar halor kane. Uba hek u ongru omla banet shikilat pathai kubor klam ka jing menjur ka Sorkar ba kata ka long omdan kandu katnat laj na katnat ridok ha ka bala banne. Kani ka jingkran uba hek ka peni penban ba ha barka ta ka khai phon jong ka food safety ka bala lap baki dok ha ki bakle formalin ki bu jingmai ka kot ka khya ki nong shong shno Mention belong EMDC in charge of the fishery of KHATC. Kadon ki Vice President baru ki member la don lang. Ti wara ru ta ti report ke bawara na do Andhra Pradesh bagamnan kanu nuru ka formalin ba kre dawai ru ko ki ki bor le bo onlut ang te ko kle yodo. Tiga ka kham kusan ne kadai ki bagade ban sim mi kadu ko test kat kum ki ba kan mane ka meeting badi ban dai ban le bai hapo ka jaka ka bawara ya ki mar mut kam tam ki dokha na kadu ko jaka rum dai tang na Andhra kada kadai na po Assam ne kadai na po Bengal ne di na kanu ko jaka ru ini bandon ko ka station kat ko suggestion ka ba mati ban test ya kini ki dokha Dipat dang nuru nidang le i la jong ga fact finding committee. Kena i fact finding committee dulu. Yang ada bang mende UCT ban constitute the fact finding committee. Kini ki semua orang kata semua kepada mereka beri benda dan dalam yang bahang pai bah di benda. Dan mengiru undi berdomba inap dapat khat bahasa man si mereka doka decision juga. Balik semua si yodo tu pun dah ya ke test kau berlak dengan Indonesia wan supaya yodo agak jaga bora wholesale dengan gitu kan kamu boleh benda tadi kamu boleh si kagilia bang poro tamam darum kita gigi nangam assuming maka don ke test berabor tamam bomlap ya kanu kemudian kan bolong positif dan kamu ni kekut nak tu tiba katu order dekan katrikan ba kalau katu order ada kan menne nagalian jong ke fishery department agak benong constitute ya ke fact finding committee benlap ya ke jinsya bat bayar ke de order ba ong manban dia ben kam live no employ dan benda menyui bagi way ru ke livelihood
Yaka ikwi jinong ba kamay na kani kamru kimli banduja. Mano pan head kani ka fact finding. Asyong yung secretary man mane dalang secretary do committee. Managalian ngejong yung ini pasim ngejong decision nagalian do fishery department. Any action will be taken by him Pasim decision sim action ko ba? because it's a violation of The decision action will be taken on the decisions. There's no decision how the actions. Head minister, I have not received any complaint. The farmers, they are also have to see their livelihood. No, how we can go straightly ban without the consent and approval of the government. The government only has the authority to ban. That's all we know. Sir, so that means the notification is void. If you ask me, it is not. You ask me, what it is me, we cannot ban the fish coming from outside, but we saying to the people as much as to get the local fish within the state rule. Which are the correct words to see the people that the fish had not banned? I said that how will ban? We have not banned. It has to be banned by the government.